tip penrojing tip balawan raj phi dak bati CTV. Hakatayo ka berikong jong benai nailar ngila Aisha phi ka we ka jingkeli ka ba ongkum ni. Hapdeng ki jing yashem bam sngau la ashu ban pediang. Ki jingja ba pen pang do non. Bat kamut ka perkhan ka syusa ha ka lengo. A ang B dum dengiem. K dum bun. D ang beneng. Ba ka jubab kalong B dum dengiem. Hakatayo ka baar ka jingkeli kalong kum ni. Ki jingja bempoi perkhan. Kum kanar khapsya. Dan lat shu ban lan. A apot sep singi. B lo yong. K durlanon. Bat D ang Kajubab kalong A apot sep singi. Hakatayo ka balay ka jingkeli kalong kum ni. Shusha khot kindin ha ka jingalang ban a jingkren. A khot kensan. B kem kerki. K kem bikar. Bat D kem kham. Kajubab kalong K kem bikar. Hakatayo ka basaw ka jingkeli kalong kum ni. Kasngi khado kanong kat kum ki jingle. A sngi jingtib. B akher jingkhon. K sngi bishar. Bat D akher kasngi. Kajubab kalong D akher kasngi. Kiladan baro praspa aku sangat kinaga shibenta haga kentip unailar. Don kibajubab tang hakatayo ka benengkong. Don pan tang hakatayo ka baar. Bat tang life wingun kibala pa ya kajubab jongki baro saw tayo. Hendray na pedang kini ki life wingun pan. Tang arngun kibala ay ya kajubab kabaday. Barkita kilong ikong basilisas imyong. Ibasa hamau belang sora, barikong trosilin khan, ibasa hargi jenriu neng. Kini kinong jam, kiyo ya ka kusnam da ka song pisa, marshi hajar tingka.